Ka pyrthei dei tang da u Khun jong U Blei, bad ka briew kan sa kha ba uta keiñ u dei u Khun jong U Blei. Une uba la ïathuh lypa da U Blei hi ha ka kitab Genesis 15, ka lynnong, ha ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 15, ka ïathuh ïa kane ka jingshisha ba ka dei kata ka dur jong ka balang kaba kan sa mih ka por, ka dei kane ka balang kaba U Blei u la wan ban tei. Bad ka dur jong ka balang ha kaba u Khun jong U Blei u tei, kata kan wad ïa ki mynsiem kiba kordor sha kaban pynim lyngba u Jisu Khrist, sha kaba kin ïoh ka jingpynim ha une u Khun jong U Blei. Mynta para bangeit, la ïalam noh ïa u Jisu sha kaba sahnarphna. Kaei kane? Ka dei kata keiñ ka jingshisha ban pynpait noh ïa ki bor ka jong u Soitan, ban pynlwet jin ïa kata ka pop kaba u nongpop u la leh ha kane ka pyrthei. Da ka jingshah ka jong u Jisu halor ka diengphna ban pynpra noh ïa ki bor ka jong u bymman, ba ngin lah ban ïeng ïaleh pyrshah ïa kita lem bad u Jisu. Namar une uba long U Blei jong ka jingjop, un ai jingjop, un ai bor ïa ki briew ba tlot ha kane ka pyrthei, khnang ïa kaba kin ïeng ban ïaleh pyrshah ïa u Soitan haduh kaba kut ba kin ïeng skhem bad U Blei. U Jisu la sahnarphna ïa u na ka bynta jong nga bad jong phi, na ka bynta ban pynim ïa nga bad ïa phi. Para bangeit jong nga, u Jisu u kloi ïa kaban aiti da lade halor jong ka diengphna. Ka dei ïa nga bad ïa ngi pat mynta ka long tang ba ngin, une u Jisu la shah halor ka diengphna na ka bynta jong nga bad ka jong phi. Kane ka dei ka theme kaba hapdeng jong, para bangeit, ïa ka balang Khristan ha kane ka pyrthei. Kata ka dei ka jingngeit ka jong ngi ki Khristan khlem ka diengphna, ka mut khlem u Jisu ba la shah ïap na ka bynta jong nga bad jong phi. Ryngkat bad ka diengphna bad u Jisu keiñ, uta uba la shah halor ka diengphna, uta u dei u nongpynim jong ka pyrthei, u Khun jong U Blei. Bad ha ka diengphna yn ïoh ïa ka jingmap, ha ka diengphna yn ïoh ïa ka jingpynim, ha ka diengphna yn pynïasuk ïa u nongpop bad U Blei. Ha ka diengphna kin ïoh diang ïa ka jingmap ei, namar ka snam ka jong u Jisu u la theh, u la pynjaw hangne na ka bynta ban sait noh, ban pyndam noh ïa ki pop jong u nongpop ha kane ka pyrthei. Kin ym ïohi shuh, bad hangta yn pynkup da jaiñkup jong ka hok ka jong u Jisu. Mynta ïa u Jisu ruh la pynkup biang ïa ka jaiñkup ba hok, ka jaiñkup ba trem, ka jaiñkup ka jingshisha ha ka met ka jong u, namar u Khun jong U Blei un ym lah ban leit sha U Blei ryngkat bad ka jaiñkup kaba saw, kaba long ka dak ka jingma, ka jingshyrkhei kaba ki pop jong ki nongpop ki la leh ha pyrthei. Ki shipai ki la law noh, o ki ïaknieh pat ma ki mynta ïa kaba yn ai hano, ngin ïa mano ban shim ïa kane, ban ïoh mano ïa kane. Sa tang kata ka jingïakhalai jong ki ba kan hap hano. Ngin ïa hangta ïa kata. Hynrei para bangeit jong nga, na ka bynta jong nga bad jong ngi kiba don ha kane ka jingïaseng, ka diengphna